Kumbaka Israel kal kerpat ya ka United Nation. Bahkan ya rapan penkerian no ya ki milian ngut ki breu ki basyang sya ki benta basyatei jong ka kasa. Namar baka Israel kan sa hiar dakat kemarin kau persya ya ki Hamas. Bahkan pendabru hapu Arab saunta ya ka ban penkerian no ya kini kinong sungsno. Raiwat la ka United Nation kal kerpat baka Israel kam dei ban le kumni. Namar kan ka jinglek jongka kan sawalam ya ka jingyap jong ki reu pajba ki pabun. Rei namar ki Israel ha ka jing bitar ka bakraw ya ki Hamas. Bad kumba u Prime Minister jong ka Israel u Benjamin Netanyahu ula berten teng ya ka ban penkut sendon tiaw bad ban rat tingkong sendon ya ki Hamas na kana ka slakendau kumta ki haban pendap ya kana ka thong kumta da ki milian ngut kinong chung chnong ki basa syakbenta ba syate jong ka kasa ki haban mi no nalaki yingsam kamdei ka basuk ban I ela ka jong ka yingsam ban mi nal ka jong chnong ringkat bar ki khun ki bedang rit haka jing bombiang ka bam ka di haka jing yai tenti ka bom tip syae ban poi hanrei omban se ban mi ban I ka yingsam namar bahashua ba ka jing yap kan lap ki namar ka ni ka thma ka bas ngau shirkai hanrei kini ki ke baro omdei bagi sujiar khat hanrei la da ban tho ka tin ki jong blai na ka kitab usai panaya lada bantho lupa hakal nong ka baar ka dikot ka basaw terter naba on kan taj no ya ka kasa bad ya ka Askelon kan long ka jaka kenja kan be no ya ka Asdod haka shitang sngi bad ya ka Ekron on ratno kordit ya pi ki basyong harut ka Duriau bad ka jaj ki Kiret ka tin utrai ka long Persya ya pi a ka kanan kari ki Palestia dan penjot ya pa hadu ba omdon ba syong ha pasyu bat ka ruduriau kan long ki jaka plang bat ki jing trap ya kinong aplang brot bat ya ki jingker lang brot bat kata ka jaka plang kan long ya kita ki basa haying juda kin penbam plang ya la ki lang brot tang ta haki ying ka Askelon kin thia la janmit naba utrai ublei jungki unwan I ya ki bat un pen phai no ya ka jinglong mrau jungki kumta sidikot na kaktin ke jong blay kamdon kabalat kumbala tho kumta on pendap pelok be ngimde ban sopla bakini ki baro ki de banjia 짝퉁 줬나봐.